daga kombak rut kala kalang sning tang hapo kilai minit ban penyakai. Haka jinlakai ka baar jongka group stage haka neka Duran Cup. Ban hapa pai haka neka jinlakai mta kesengi hapa dengkan nongkse bat kalang sning. Kala long shisha kata ka jinlakai ka bada itenat handuk kata namar baro art likitin. Kidi yalakai doya bat rei sitom handuk kata hala ka jongka kanon. Hoi haka kelas step ka nongkse ka lakai bha bat kalasim kabu na ki jing bakala jong ka langsning ban lam khamat da ar not kul lambaki kul na usyano taryang bat uhar di cliff nongbri usyano lai utep hakamnit ka ba ar pakandai bat uhar di cliff nongbri hakamnit ka balai bupra dah hadin bas dang ka kelamit ka langsning kalapan iya ka jinlakai ka baklan bat da ka kombak tang hapo kilai minit ka langsning kalala ban pan phai ya gitiki ar kul jong ka nongse langba umme ban sungan kur kalang bat Usayed Ahmad kila thep mar kawe kakul da ki hedar ki ba itenat ban penyakai da ar lak ar umme ban sungan ulio pan thep hakamnit ka basu phra bat Usayed Ahmad hakamnit ka basan phau ka jinlakai kalakut da ka jingai hakba baro ar kinhun kelio damar sipon adin ka jingkun ka basong shit bat ka bapen kemen iya kinong pekai